Ko kikmikik pa chukinong shnong ka Iran sloba pha iki khun shenrang jongphi panme shamaran thma kisipai revolutionary guards corps jong ka Iran kila khot ye kikmikik pa jong ka Iran bakin pha ye lagi jong ki khun shenrang pan pahara ye ki jakatalasi jong ka tekari kapadai ke jingja kabrang shen ha ka baka teran kelapan khi ye ki khnarin bakin me shakmat panyada yala ka jong kari ha ka baka thma Middle East kadang ya shakman katai ke jingkran kelawan katto kene kenta hakapor belabo Donald Trump u presiden ke US pan penkut no sendon ya ke Iran katai ke jingkhot kalong dau General Hossein Yakta u badon ke jingadai pergi kenhun leno basej ki badon hapo ke kenhun sipai jong ke Iran ke Islamic Revolutionary Guards Corps hakapor bau ai jingkran hak television jong ke sarkar jela kikmikik pa shimikik ti jong ki khon jong phi patmi se surok ulaong katkom ka khubor jong Associated Press hato pikwa ba khon jong phi unong ubre ubasisha ai bon sngo kumuri slur ba yang bai hapdeng jong kamadan thma kom kikmikik pa pha ki khon jong phi shaki jaka talasi breu kin klalong ki senrang ki baslur ula penram hau penai bala deps ka Fair News Agency ka baya day bar ka IRGC kala pentip ba ka seng kala khoti kinong Tremon Sopha ki bala khat arsnem saneng pan penrong kerteng bar kisipai hakikam pahara hakanong ba bar kiwe kinong ba lai thu ba we khna ubarang khat we snem karta ula khlat no hau penai bala dem kat ba udang pej ya ka jaga talasi hateran u Rahim Nadali upadai naga kritar steran Muhammad Rasulullah Corps jong ka IRGC ulai thu hakate kapor haka BBC News bakate ka program thamai kabala tip kum ka Homeland Defender Fighters for Irans kan bu iki khna hakikam ba pher bakan thup iki jing pahara barkajing bu hagi jaka talasi ula ong bo on shem iki khna aki Moscow ki beso barkileno basi chateran pati ki madan jong kasor haka bala penlong iki jingalang ki bakersyan iki kabasij kadai ke kanhun leno kaba Tremon Sopha kabala sisa dak IRGC ha kabala antat bagi don kumashi milion ngot ki dikhon laju punun kamya ka haki surok pan pendu ye kejinga persya ki jaka talasi basij kila syak thombor bolsin haki hart maling sun jong ka US bat ke Israel ka Amnesty International kelamaham bagi don kibara wadi ki tiarsian kejing penrong iki kena kibadon hapo khatsan snem syaka kam sipai kadai ke kamrunar hakatma ong ka kenhoni sajan kumba kiji hartma jong ka US pada Israel kidang keta iki hajar teli ki jaka jong ka IRGC kenthop iki jaka trekam jong ka basij hak lengkari kenthop ro lingba kiji hartma de ki drones ki batmui kinong pahara pat ki jaka talasi kejing penrong ya ki kena ringkat perkisipai ka IRGC lane ha ki jaka trekam jong ki kabu iki ha kejing ma ka bakrau jong kejing ya par kejing masau ong ke Erika ku kavera